Khublei phi baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel ka jong nga. Te mynta ka sngi ngan hikai ïa phi kumno ban shet ïa u chicken roll. Te wat nym klet ban peit ïa kane ka video haduh ba kut, khnang ba phin ïoh ïa ka jingmyntoi. Te lada phi dei iba dang thymmai ha kane ka channel ka jong nga, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel ka jong nga, khnang ba phin ym duh ïa ki video kiba nga pynmih man la ka por, kiba nga hikai kumno ban shet jingbam. Te khlem da pynslem, ale ngin ïa sdang noh mynta. Te nyngkong hi hangne phi ïohi kane ka doh, nga pynkhreh shuwa ïa ka doh mo. Kane ka doh ba nga la dep shet, ba nga la dep phon syrwa lypa, khnang ba kan kloi ka kam. Ta ka daw nga la shet, la phon syrwa shuwa. Te phi lah ban pynot barit barit ïa kane ka doh. Te lada phi shet da ka dang im ruh kan kham bang shuh shuh. Te hangne namar ba nga bun kam palat te nga la shet da kane ka doh kaba la ih. Nga la shet da kane ka doh kaba nga la dep pynkhreh lypa mo, na bynta shibun ki item ba ngan shet. Te nga la shet lang hangne kein. Te mynta phi ïohi nga la pynkhreh sa ïa ki jhur, hadien ba nga la dep pynkhreh ïa ki jhur te ngan sa khleh pat ïa kane ka doh, te ngan sa marinate ïa kane ka doh. Te hangne phi ïohi nga dang ot dang aïu ïa kine ki jhur. Te hadien ba la dep te ngin sa ïa peit ter ter shakhmat. Te nga kyrpad ïa phi baroh, lada phi i hangne hangtai, lada phi ïohsngew hangne hangtai ba ym beit kita ki jingbatai ki jong nga, sngewbha ban ïa kylli ha comment, sngewbha ïa wan ha comment. Da ka mynsiem kaba nga sngewrit nga kyrpad ïa phi baroh, wat nym ïathew lada phi i hangne hangtai ba nga duna bad ym beit ki jingbatai ki jong nga. Te sngewbha ïa wan ha comment, wat nym ïathew re. Ïa wan ha comment da kaba akor, da kaba don burom, da ka mynsiem ba nga sngewrit, da ka mynsiem kaba sngewrit nga kyrpad ïa phi baroh ki nongpeit ïa kane ka video jong nga. Te mynta ngan marinate ïa kane ka doh. Te hangne phi i nga ai u chyrmit bad ka umphniang, umphniang donkam ar shamoit. Bad hangne nga ai ki masala jeera powder, chicken powder, bad une u dhania powder, bad u rynsun sying ba la dep tylliat, bad ka mluh khyndiat. Hadien nangta sa khleh pat ïa kane ka doh, sa pdem ïa kane ka doh kumba 15 ne 20 minit, hadien nangta sa long ban sdieh ïa kane ka doh. Te ha kine ki jhur phi i nga pynkhreh hangne, nga la dep ot mo, nga don ïa u carrot, nga don ïa u bean, nga don ïa u capsicum, nga don ïa u piat hangne nga la pynkhreh. Te hadien nangta phi lah ban ïa bud ïa ki step ba nga pyni ïa phi. Bad nga la pynkhluit ïa ka kharai bad nga la ai ka umphniang kumba lai shamoit ei ei, ka shamoit heh. Hadien nangta, hadien ba la khluit ka umphniang, phi lah ban sdieh ïa kine ki jhur. Te phi lah ban sdieh ïa kine ki jhur haduh ba kin da ih bha. Hadien nangta sa ai ka vinegar khyndiat bad kane ka soya sauce tang khyndiat. Phi lah ban ai tang shi pawa shamoit. Tang shi pawa shamoit la biang, ym donkam ban ai shibun. Te lada phi shet kham bun ki jhur ka doh, phi lah ban ai kham bun kine ki jingber. Hangne ba nga pyni ïa phi. Te hangne phi i ka jhur ki ïoh la ih mo. Te phi lah ban ai sa ïa kane ka doh, phi lah ban king, phi lah ban shet, ban sdieh pat sa ïa kane ka doh haduh ba kin da ih bha kein mo. Te hadien nangta phi lah, hadien ba la jan ih, phi lah ban ai sa ïa une u sohsaw ba nga la dep ot, ba phi la dep ot kein, lada phi kwah, lada phi shet ha ïing. Te nga don ki jingthut hangne hangtai, wat nym ïathew, sngewbha ïa wan beit ha comment. Da ka mynsiem kaba sngewrit nga kyrpad ïa phi baroh ki nongpeit ïa kane ka video ka jong nga. Te shet sdieh ïa kane ka doh, ïa kine ki jhur kumba 7, 8 minit. Te sa tap, sa ai ka mluh kat ban bang mo. Te hadien nangta phi lah ban ai biang ïa kane ka vinegar tang khyndiat hi. Nga dang i duna mo. Nangta phi lah ban ai sa ïa u somrit. Hadien phi lah ai ïa u somrit, phi lah ban king biang, king bha haduh ban da ïa milai bha, haduh ban da ïa mix bha kein. Hadien nangta phi lah ban tap biang ïa kane kumba 2, 3 minit. Te la ih, la ready ban song, la ready ban bam mo. Te hangne phi ïa i nga dang king mo, nga dang king last ïa kine ki jhur. Te mynta ka la ih, ka la ih mynta. Hadien ba la ih te ngin sa pynkhreh pat sa ïa u moida, u atta mo. Te ka por ba nga khleh Kata mo da nga khlem ïoh ban ring video. Namar ba nga bun kam mo te wat nym sngew ei ngan shu batai ïa phi hangne mo. Te ïa une u atta mo da nga la khleh hangne mo phi lah ban ai mar mar shiteng mo da shiteng. U atta shiteng. Te lada phi ïohi katu ka video kumba nga pyni ïa phi ba nga shet puri lah ban ïa bud. Kumto ba nga khleh ïa u puri ïa une ruh phi lah ban leh kumjuh. Te hangne phi i nga la tylliat mo. Te hadien ba la dep tylliat lah ban aïu lah ban sdieh pat kein. Lah ban ha ka por ba phi khleh ïa une u atta u moida phi ai mar shiteng bad ka um ruh ka um syaid kaba kham khluit. Ym dei kaba khluit than haduh katta, ym dei ba dei thah mo. Lah ban ai kaba ka um kaba khluit shlui kumto, ym dei kaba dei thah than ruh. Hadien nangta phi lah ban pynsyaid ïa kane ka khrai hadien ba phi tylliat ïa kane ka tawa mo. Ym dei ba ka tawa ruh kan khluit than kat ban biang. Te hadien nangta phi lah ban ai ka umphniang kumba shi pawa shamoit ei, wat nym ai bun ka umphniang. Da phi ai bun kan sa jlem mo. Te ka ding ruh phi lah ban ai medium. Ym donkam ban pynheh than ka ding. Khnang ba un mih suki suki kein. Wat nym ïa kyrkieh. Shet suki suki khnang ba kan bang kein mo da la dep. Te ai khublei kyrpang ïa phi baroh ki nongkyrshan kiba ïeit ki jong nga. Da ka mynsiem kaba sngewrit sngewbha ban share ban ïa like ïa kane ka video. Ïa kito ki paralok ba dang wan thymmai ruh. Nga ai khublei kyrpang bad sngewbha ban ïa subscribe ïa ka channel ka jong nga khnang ba phin ym duh ïa ki video kiba nga upload man la ka por ha kane ka channel ka jong nga. Te khublei shibun. Te mynta ïa une ruh phi lah ban sdieh kumjuh, wat nym kyrkieh, sdieh suki suki bad un sa bang sa jem bha. Te hadien ïa une u moida atta ruh ynda phi la dep ban khleh phi lah ban pdem kumjuh kumne shi 15-20 minit sa long ban sdieh ïa une u atta. Te lada phi kwah ban kloi ka kam shuwa ba phin sdang, shuwa ba phin ready ïa ki jhur ïa ka doh, phi lah ban khleh shuwa ïa u atta bad u moida mo. Te hadien nangta phi lah ban ot sa ïa u piat. Hangne phi ïohi u piat nga la ot hangne pyllun pyllun. Te phi lah ban ot katkum ka jingkwah ka jong phi mo. Te phi lah ban ai sa ïa une u mayonnaise mo. Don kiba kylli ïa nga nangno ban ïoh ïa utu u cream mo, ba leh ïa u mayonnaise. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi, une phi lah ban ïoh na ki dukan ba dei marbam kiba hajan jong phi ruh. Te ki dukan ba kham heh hi, tharai kiba ju die ïa une namar shi dukan barit te kham jynjar ban ïoh mo. Te hangne phi i nga ai ka sauce khyndiat nga sa tah lang ne. Hadien nangta phi lah ban ai sa ïa ki ka jhur ki doh ba nga la dep sdieh, phi la dep sdieh mo. Te hadien nangta te phi lah ban ai sa ïa une u piat uba la dep ot kein, dep ot pyllun pyllun mo. Te da phi kwah ban ot ïa u piat ha kano kano ka rukom ba phi kwah phi lah ban ïa ot. Te ha kane ka video tang ka nuksa kaba nga pyni ïa phi. Te wat nym ïa thew, sngewbha ïa wan ha comment lada phi don ki jingai jingmut, lada phi don ki jingkylli sngewbha ïa wan ha comment. Te mynta ka sngi tang kumne hi. Te ngam don kyntien shibun ban kren ïa phi ki nongkyrshan ki jong nga. Te da ka mynsiem kaba sngewrit, da ka mynsiem kaba aïu mo, ngam sngew lah ban kren shuh shibun kyntien. Te nga dei nga kwah ban ïathuh ïa phi ïalade, nga dei nangne na Jaintia bad nga sah shane sha Jowai. Ta ka daw ban kren da ka ktien sor ka kham jynjar ïa nga. Te wat nym ïa sngew ei ei re, wat la katta ruh. Te hangne phi i nga la ai sa ïa une u dhania im mo. Te hadien ba la dep ai kine ki jingber ne phi la ïohi hangne kumno ba nga pynkhreh ïa une u chicken roll. Te tang kumne hi mynta ka sngi. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha ki video kiba nang wan. Te nga kwah ban pynkynmaw biang ïa phi, wat nym klet ban ïa share, ban ïa like ïa ka video, bad wat nym klet ruh ban subscribe ïa ka channel ka jong nga. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh, khublei Trai Kynrad un ïada ïa phi, ïa ka ïing ka sem jong phi, ïa baroh lang, ïa ngi baroh lang juh. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha ka next video. Khublei shibun.